ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka Ahava Youth Foundation NEI Shillong Region kan pelong ya ka Shillong Delight Fair nadu ka handriu tarik hadu ka khandai tarik ujemang ahrajar arpsan kapan sedang nadu khadoi beje men step bat kaban kut hadu ka por pra beje men mit ka jingpelong ya kini ka yo yadi yathiet ka long ban a Jingkyrshan ya ki Nongseng kam Lajong ki badon ha ki benta ba pher jong ka nong ba Shillong ka Ahava Youth Foundation kalami syakmat da ka jingtmu ban pencelur bat ban kentiu ya ki Nongseng kam Lajong bat hakju ka por kala pentep ba onsa ai khusnam bat ka jingi thu na ka benta ki shipho tali ki stol ki babon bha ki nong thiet nong pet na ka benta ka samoy baningkong